khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot ka Khasi Students Union na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ki la poi palat hajar ngut, kiba la hiar da ki spah tylli ki kali naduh ki bus, ki sumo bad ki kali ban leit sha Khliehriat, kaba hap ha East Jaintia Hills District, ban rakhe ïa ka sngi kyrsiew ri ne ka Khasi National Awakening Day, kaba long mynta ka sngi ka 4 tarik Ïaïong 2025. Haba u Nongsaiñ Hima ryngkat ki paralok nongthoh khubor na Shillong ki la hiar sha Khliehriat, la ïohi ba ki trok ki la duna kiba ïaid naduh Mawryngkneng shaduh Khliehriat, namar la pynsangeh noh haba ïaid lynti ki dkhot ka KSU. Shuh shuh la ïohi ba ki kali ba shong ki dkhot ka KSU, naduh ki bus bad ki kali rit ki la sdang bun mar shu poi ha Phramer, namar baroh ki kali ki la ap lang ha kane ka jaka. Haba la poi sha Lad Rymbai ter ter shaduh Khliehriat, la ïohi ki dukan ki la khang lut naduh dang step, khnang ban ym mih kano kano ka jinghuri hura haba ki dkhot ka KSU kin ïaid da ka kjat. Ha kane ka jingrakhe ka KSU ka la pynlong da ka jingïakynduh lang baroh ha madan football Dkhiah West ha ka por 1 baje nohphai sngi, ban ïaid kjat shaduh u mot ba shi rynïeng u Woh Kiang Nangbah hajan ka ophis Deputy Commissioner East Jaintia Hills District, ha ka jingïalam u Bah Lambok Sarwel Marngar uba dei u President, u Bah Donald Thabah, u General Secretary ka KSU Seng Kmie, ki nongkitkam ka KSU na kylleng ka district, bud sa ki samla kynthei bad shynrang, kiba la rah ïa ki jingthoh bad ki riam tynrai bad ki tynghung kiba la tem jingrwai. Katba ki nongïalam ki dang ïaid kjat kham shakhmat, ki pulit ka Khliehriat kiba dang ïeng ha phyllaw ka Khliehriat Police Station ki la shah kawang maw ha ki riewpaidbah kiba ïaid nadien, kiba poi palat hajar ngut, kaba la jia ha ka por 1 baje 45 minit nohphai sngi, hynrei ym shym la ithuh shuh namar la bun palat kiba ïaid kjat. La ïohi ba ki pulit ki la don kiba la mareh bad don kiba ïeng beit haba shah kawang maw, hynrei la ïohi ki nongïalam ki la wan teh lakam noh. Hadien ba la kut ka jingïalang, ki nongïalam ka KSU ki la leit buh syntiew ha khmat u mot Woh Kiang Nangbah. Hadien ba la kut ka jingïalang, ki dkhot ka KSU ki la wan phai biang sha madan football Dkhiah West da ka jingïaid khlem da don ka huri hura. To kiba rah ïa ka flag sngewbha heh, sngewbha kin ïeng hangne ha khmat duh, kin ïeng hangne ha khmat duh. Mynder ri kiba thmu ban lilam ban klon ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ba naduh Rilang shaduh Kupli ka dei ka Bri u Hynñiewtrep, ba ka jaitbynriew ka jong ngi hi ka dei ka jaitbynriew kaba long kawei kaba itylli, ha kaba ym lah ban pynphiah la ka dei ha ka thaiñ lane ha ka jingïadei ha kano kano ka liang, ha ka niam ne kano kano ka rukom. Hynrei kum ka jaitbynriew ngi long kawei, bad kum ka jaitbynriew hi ngin ïeng beit ba ngin ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don kano kano ka jingshah thombor ki paradoh parasnam ki jong ngi, lada ka dei ha East Jaintia Hills lane ha West Jaintia Hills, ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba na West Khasi Hills, na Ri Bhoi, na South West, na Shillong, ba kumta ter ter ruh kin mih lang, ngin ïa don, ngin ïa snoh kti lang ba ngin pyni da da kawei ka sur kaba sawa jam sha baroh kawei ka pyrthei, ba ka jaitbynriew ka jong ngi wat la ka long kaba rit paid tang 15 lak ngut ruh, hynrei ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh, ka jaitbynriew ka bym salia, ka jaitbynriew ka bym tieng, bad kaba kloi ban mih ban ïakhun na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te para doh para snam, hashwa ba ngin ïaid shakhmat nga kwah baroh ba phin ïa shahshkor khyndiat khynsoit ki jingpynbeit ha kaba ïadei bad ka jingïaid kjat ka jong ngi naduh nangne na madan football hapoh Dkhiah East haduh hangthie hapoh u mot jong u Woh Kiang Nangbah hapoh Khliehriat. Ka jingïaid kjat kan sdang nyngkong shuwa ha kaba kine kiba rah ïa ka flex kaba heh, kiba riam tynrai kin ïaid na khmat duh. Hadien nangta kin bud sa kiwei kiba riam ha la ki riam tynrai. Hadien nangta kan ïaid kane ka kali. Bad hadien nangta kin ïaid kine kiba rah flex. Bad nangta kin sa ïaid sa kiwei kiwei ki dkhot. Bad hashwa ban kut u lain bad kan don sa kawei ka kali kaba kit ïa ka sound system kan ïaid. Mai shaphrang! Mai shaphrang! Mai shaphrang! Im seng! Im seng! Im seng! U samla Ashok Kulor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Samla Donald V Thabah ba long u General Secretary jong ka seng baroh kawei. Ngi don lang hangne haduh i Bah Sadon ba dei President jong ka HNLF, Bah Kit na ka liang jong ka FHP, Vice President na ka liang jong ka JSU, Vice President la ka Synjuk ki Waheh Shnong jong ka Ri Lum Jaiñtia, ki lad pathai khubor, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki nongïalam, ki dkhot, ki seng lang bhalang bapher bapher. Kyrpang ïa ki dkhot jong ka seng kiba wan na ki shnat treikam bapher bapher kiba don ha ki artylli district, na ka East Jaintia District bad na ka West Jaintia District. Ki nongkren kiba shakhmat nga sngew ki la kren lut ïa kiei kiba nga mut ban kren. Ba ju ong ka kyntien ba kren khatduh ka long thik ba shap shtut, tang ïa shi ïing suda ka dom ka dei bam lut kiwei. Hynrei kyrpang ha kane ka sngi ko ki para ri ki para doh para snam, balei ka KSU ka ju pynlong ïa kane ka jingkyrsiew ri ha man la u snem. Ka pynlong ïa ka seng ban shim ïa kane ka lynti ka long ban ïai pynkynmaw sha ka jaitbynriew ba ka jaitbynriew jong ngi ka don la ka jong ka pakit. Tieng bad sngewrem lehse lada ka pateng ka jong ngi ka klet noh ïa ka jinglen lade, ka jingshah jynjar bad ka jingaiti la jong jingim kita kiba leit hashwa jong ngi. Haba nga kren ïa kata nga pynkynmaw ka la don ka jingjia ha ka sngi lyngkhuh ïap jong Tirot Sing. La don kiba kylli khynnah skul uwei Tirot Sing, ki ong nongthoh kot. Ïoh jia long lashai ban kylli uwei Woh Kiang Nangbah, ïoh sa ki ong u dei mistri. Kata ka jaitbynriew ka jong ngi ngi hap ban kynmaw ïa ka pateng. Namar teng teng ngi la pyrthuh bad ngi la bud ïa ka rongphong jong kiwei, hynrei ngi klet noh ïa la jong ka thymmei. Te namar kata ka bynta na ka liang jong ka seng ngi sa shim ïa kum kine sienjam ban ïa pynkynmaw na ka por sha ka por. Kam kut ka jingkyrsiew ri ba ngin ïaid tang hangtei hapoh sor Shillong. Ha por u sam ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ka seng nangne shakhmat kan leit ban kyrsiew ïa la jong ki khun samla ba kin long kita ki samla kiba don kata ka jingkitkhlieh, ka jingthmu ka sngur, ka jingmut kaba shai bad ka jingshlur, ka jinglen lade ban aiti na bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kane ka sngi ngi sngewthuh kin don shibun ki kaei ki jingriewit jingriewit kiba bynnoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ngi kren ki issue bapher bapher, Bah Sadon pynkynmaw shaphang ka ILP, ka pynkynmaw ïa ka jingdawa ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha khyndiat kaba phra. Ha por ba ngi pan ïa ka ILP, ka sorkar India ka pynwanrah ïa ka CAB kaba long ka kylla long ka CAA mynta. Kiwei pat ki ktien jong kiwei pat ki jaitbynriew rit bah ne thaiñ lam ngi la sdang ban ïoh lah ban rung ha ka khyndiat ba phra. Hynrei ïa ka ktien jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi kren, ym shym la ithuh ka sorkar India. Haba kren ïa kata nga hap ban pynkynmaw ïa kine ki kyntien katkum ka history ïa kata ka parkit kaba ngi ong Khasi by blood, Indian by force. Ïoh lehse ki don ba ong haba kren da ka kyntien ka dei ba long pyrshah ïa ka riti synshar jong ka ri India, dei ba long anti-India. Hynrei nga kren da kaba shai, phi ki para ri ki para doh para snam. Nga tip shai ki sa don kiba la atin sim, nangne la ka long sorkar jylla ne sorkar India. Nga kwah ban ong, nga dang ïaidei uwei uta uwei teng u lanot ha kata ka jingsynshar jong ka ri India. Namar ïa kita ki mat ki jura kiba kum ka jaitbynriew ka thrang bad ka angnud haduh mynta la pyrshang ban thombor bad la pyrshang ban sngap jar jar ïa ki mat jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Para ri para doh para snam, kane ka por ïa ki ba hap ban pyrkhat. Lada phi peit ha kine ki thaiñ shatai la mihngi, man kawei pa kawei ka jaitbynriew ka don la ka jong ka kynhun kieng atiar. Balei ki samla ki hap ban jied da ka lynti ban kieng atiar? Nga sngew ban ong ka dei ka jingleh mihngi jong ka sorkar India ka pynlong beit ïa ki samla ban shim da ki lynti kiba long extreme step. Ki lynti kiba long hap ban kieng atiar ha jaka jong u khubam. Hynrei nga sngew ban ong khamtam ïa ki samla jong ka jaitbynriew ba la nang la stad, ba la shemphang, shim ïa ki lynti mynta ngi hap ban ïakhun da ka bor jong ki. Lada ka shah ka kam hap ban ïaid da kano kano ka lynti ruh. Tang kynmaw tang kawei, kam pher lada ngi dei na kano kano ka thaiñ, na kano kano ka kur, na kano kano ka jait ka khong, hynrei ngim dei ban ailad pat ba kiwei kin kri noh ïa ka hok ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki dang don ha kine ki sngi haba ma sngi ba ka KSU ka mut ka jingthmu ban pynlong ïa ka sngi ka sngi hangne hapoh East Jaintia. Ki la dang pasiaw kong wat leit pynkulmar shapoh East Jaintia. Nga sngew ban ong ka KSU ka ban ka sngi ri ni ban pynkulmar. Hynrei mano ba pynkulmar pat ïa ka jaitbynriew ha kine ki phew tylli ki snem. Puson ko ki samla, puson ko ki para ri. Haba ngi kren ïa ki mat ki jura ki ong kine ki nongpynkulmar shnong, kine ki nongpynshit. Hynrei nga sngew ban ong ban kine kren mat, ngan ïai pynshit ïa ki samla jong ka jaitbynriew ban long kita ki shakri bad ki paia ba skhem jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Wat ju tieng wat ju sngewsih ïa phi kren ïa ka hok bad ka jingshisha. Namar kynmaw tang kane kawei, phim ïoh arsien ka jingim ha ka sla pyrthei. Kali ne dei shimet, kata ka jingim ka jong phi kan dei mynta ka jingim, ne mynta ka lawei jong ka pateng ka ban sa wan. Ka dei kata ka sawdong, ka dei samla kynthei ne shynrang. Ba phi pynrung ïa kum kata ka saiñ pyrkhat. Ka dei kawei pat ka lynti ïa kiba lah ban thaw dur, ba saiñ dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki nongkren ki shakhmat, ngi la ïohi lyngba ka khubor ngan shu pyndap ba ngan ïai pynkynmaw ïa kaba la jia ha u snem 2017, ngi poh Them Ri Bhoi, haba sorkar jylla ka thom da ka bor ban shna ïa ka lynti rel. Ka seng da kawei ka mynsiem kaba shur, ki dkhot bad ki dkhot ki jong ka, ngi la thom da ka bor bad ngi la ym pynsangeh. Nga ïohi ha kine ki sngi ong, yn sa ïakren ïa ka sngap ïa ka sur jong u paidbah. Ko kiba kwah lynti rel, mynta sngi te kane da khyndiat Nohprah ngin wan. Lada shah ka ïa, bad lada poi ka por, ka am ka long arshah ïa kane, ngin wan pynsangeh ïa ka jingthmu ba sniew, ba kyrpad urlong ïa ki mat jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Apa lypa kane ka kyrwoh sha ka sorkar bad ki bor district, pynheh lypa ka jingïalehse hangne ruh. Ngi lah ba kloi ba wan shong na bynta ki paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Namar na jong ka long kam dei ka ïing byndi, hynrei ka sngewbha. U Tirot Sing u dei u kyrpad jong ka jaitbynriew, u la khot ka ïing byndi da shaphrang tang par ka jong ka ri. U Kiang Nangbah u dei khlawait jong ka jaitbynriew, u la khot ha u tyllai basi. Ka jingtieng ha kine ki sngi ka long, ki don kiba sdang ban set byndi ïa ka jaitbynriew, bad la don ruh kiba sdang ban phasi ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka dei ka karbam ha nga ïa phi, ha phi iwei iwei ko ki para ri, ki para doh para snam, ba ngin ïai lah ban ïada ïa kita ki jingthmu kiba sniew, kiba ap kmang kumno ban pynïap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nalor ki myntri kiba la ju beh na ka por sha ka por, ba ju ïoh kem ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngi ithuh lada u Nepali, ngi ithuh lada u Bihari, ngi ithuh lada u Punjabi. Hynrei ka jingtieng kaba shyrkhei ka ap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kita ki myntri ba don kiba long ki paradoh parasnam ki jong nga jong phi. Sa ju don ka jingong ha man ka kynhun, ju don ki lyngïong. Nga sngew ban phah ïa kane ka khubor ïa kum kita ruh. Ka la bam noh shuwa ba ka por kan dier. Namar la wan ka jingbitar ki samla jong ka jaitbynriew, nga sngew ban ong kaei kaban jia ngi ym lah ban tip. Ka juk ïashet kylla, ka juk ïatan patlun, ka juk ïabeiñ, nga sngew ban ong ngi pynkyrdoh ha ka pateng ka jong ngi. Kiba bun ki ong la ïatylli u Khasi, la wai ka pyrthei. Nga sngew ban ong ka Raidi ai ha ka pateng ka jong ngi, ka jong nga ka jong phi, ngin pynkut noh ïa kita. Kane ka jingïapharia jaitbynriew, ka jingïapharia thaiñ, ka jingïapharia shnong, ka jingpharia kur kam dei ban shu thied ha ka jingmut jingpyrkhat. Kynmaw, ngi dei ka ri ki 30 sien ki 12 dohnud. Bad kynmaw, naduh ba mih haduh ba sep, ngi dei ki khun u Hynñiewtrep. Hashwa ban siap pra nangne ba ki para ri paradoh parasnam, ka ri ba tip briew tip Blei ka ju pynïeng ïa ka hok ka shi kyntien. Ai ngan ïaid da ka lynti ba ngin pynïeng ïa ka hok ka shi kyntien, ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ym da ka jingshongshit. Ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew da ka jingkitkhlieh. Kata ka dei ka East Jaintia Hills. Sngewbha kmen shi ka dei khlem, ki khlem da ïoh, hynrei ki la ailad ïa ngi. Ki khlem da pynshai ïa kata ka jingkyrpad jong ngi. Ki la ai da ka lad kaba kylluid mynsiem ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka sngi kyrsiew ri. Ka dei ban kyrsiew ïa ka jaitbynriew kaba shitrok. Nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ East Jaintia Hills kiba la lah ban pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong ki ha kaba ngi la ïoh ban ïalum lang hangne ha u mot jong u khlawait ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, u Woh Kiang Nangbah. Nga pynpaw ka jingsngewnguh shi ka dei ïa phi, lada phim long, lada phim wan ha kane ka sngi kyrsiew ri, ngam tharai ba kane ka lympung kan shongkun haduh katne katne. Bad ha kajuh ka por nga ai khublei ruh ïa ki para seng bhalang napoh ka thaiñ East Jaintia Hills District bad kumjuh na ka kynhun seng bhalang jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei kiba don hangne, kum u Ma Sadon Bah uba long u President jong ka HNYF, nangta u Triki uba dei Finance Secretary jong ka JSU, kumjuh u Ma Kitbok na ka FKJGP, Kitbok Nongtlang, ba long u nongïalam ba khmat jong ka FKJGP. Bad ïa ngi lang baroh kiba la ïasnoh kti ha kane ka sngi. Bad ha kajuh ka por shuwa ban kren, nga dei ban kyrpad kyrsiew ri kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewlem namar mynne ka don kawei ka jingsngew, ka jingjia hangtei ha ka shnong Dkhiah West ba khlad uwei u mama na ka daw ba u khlad kyndit bad ha kajuh ka por u dei u trai madan ha kaba na ka liang ka seng ka la ïoh ban pynlong ïa kane ka sngi kyrsiew ri. Ha kaba ngi la lah ban ïaid nangtei na madan na u. Kum ka dak ngin paw, ngin sngew da kaba sngewlem, da ba ngin sngap jar shi minit. Kum ka dak ka dei ka burom markylliang namar la ai ïa ngi ïa ka jaka ba ngi la lah ban ïaid nangtei na madan. Nga tharai baroh baroh ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ East Jaintia Hills ki kwah ban tip khyndiat jingdei bad kane ka jingkyrsiew ri na ka liang ka KSU East Jaintia Hills bad kumjuh na ka liang ka KSU Seng. Kaba nyngkong ngi buh ïa kane ka jingkyrsiew ri ba ngin kyrsiew ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Namar ka jaitbynriew jong ngi ka don tang shi troh, ngi don tang 14, 15 lak ha sne pyrthei. Kiwei kiwei ki jaitbynriew heh paid sha ki mainland India ki don da ki klur da ki klur. Hynrei ngi don tang shi troh. Bad kane ka jaitbynriew ka la shong la sah hangne ha lum jong ka ri Hynñiewtrep. Kawei ngi hap ban kyrsiew ïa ka jaitbynriew na ka daw, na ka por sha ka por. Ngi kham khuslai ba lada ngi sah beh nangne na ka Bri Hynñiewtrep, shaei ngin leit? Kum ka jaitbynriew ngim don shuh ki lum kiba ha kaba U Blei u la buh ïa ngi hangne ha ri lum Khasi beit ki jong ngi. Kum ka seng na ka por sha ka por ngi pynlong ïa kane ban kyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew rit paid jong ngi. Kawei ruh, hadien ba ngi tip ka jinglong jingman jong ka thaiñ shatei lam mihngi, ka North East India, ki don ki para ri lum kiba la kylla rit paid ha la ka jong ka jylla, la ha jong ka jylla, la ha jong ka ri. Kum ka seng ngi duriap na ka por sha ka por ban kyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïoh ba ngin long lem, ïoh ba ka jaitbynriew kan ngat kum ki para ri lum kiba don hapoh ka jylla Tripura bad ha ka jylla Sikkim bad mynta kum ka jylla Assam, kaba ki nongshong shnong jong ka ki don da ki briew lak, da ki klur, ki mynder ri kiba dei na ri Bangladesh bad kiwei pat.